Samla Ferdinand Kharkamni, President ke KSU North Khasil District, Open Pau ke jingstau benyau halo kerai jong ke sorkar ban khang ye ke internet ha ke jela kabalong ke jingdo nong ke bakra ye ke pai ba ke bju pendon kam de ke internet ban kamai bat ban pendep ye ke kam ki jam bat khamtam man lum jingtip kumba ke exam ka lajan ulong ru badang shen ka woi na ke ken hon seng bhalang ke FKJGP kada penlong ye ke rally hanong ba shalong halo ke kerdu kam kerdu jam jong ki samla ha ke jela bat ka basnosi ke long ba ki video bala shubom de ki si ki la posted ha ki internet but shem la khang ye ke internet Henry ka jingyap no jong sanmut ki mensim na kaliang jong ka sarkar kala penstet ban shim ya karai ban khang no ya ka internet bat sngau thamula ban ong ba ka sarkar jala jongi ka ya khun ya ka asam da ka internet Ula ong ba ka sarkar ka jupan pau ya ka jingdu nong la ki kenun seng bhalang ki penlong ya ki program ya ki baper Henry hatu ka jingkhang ya ki internet kam de ki jingdu nong labu jingkali ute usamla ka KSU hari bhoi Shushu ula ong ru ba sngokumen ba ka sarkar ka lashim ya karai ban khang ya ki tamasa baper ha ka jala Henry ki dei pat ban lej markmat shakate ka jaka halor ka jingya jong DGP ban rong shakish nong hanong ba shalong dangshen na kaliang jong ute unong elam ula ong ba menta kala de ka kamram jong DGP ban rong shakish nong khapon ka jala na ka banta ban pentikna ba ki pai ba ki de ban shong suk shong sain ban shim ya kane ka ski ka ba nitep ji shakhang internet ka ba kinok shnong boro ka than ri boy but kumju boro ki district ki tinja haba boro ki em hane ka juk umta lamba jokne internet ka bari ka internet 5G te kai ka ba sosi kalong habang yui ya ka rally ka barang shu plongshen namta lumba jong ka Federation Khasi Jantiang Garo people namta ki unemployment youth lane ban yo kam yo jam jong ki khun samla ka ba sosi ngi ba ki video ki ba shu shabom tang dausi laplong viral ye ka bat ka internet ka long active bet nre kai ka belajar menta ban yo ya ki pardo posnam gejungi nadu menin hadu janbet ban yo ya ki mensim ki balului ki pardo posnam gejungi ki balathya lemba bat kumju ya ka jingtu chomasnam la khangno internet te kani ka balong mososi moso thamula ba ka sarkar jila ka jungi ka yakhon ya ka sarkar asam lemba ka internet bat ka kum u consumer lane u ba penukam ya internet menteri kinu kap lane kiwe pai ba no shnong ru iso ba kadi ka jingdo dong habang yoi kini berhot ka balong shiliang khamat bagi khun khasi jongi ki yakhon namta ka doba jaben reu but ya ka e bajia munen ba shisha khatno e jim juk jongki mensim jungi bloi ban khang ye internet kalong ka e sosi balada phikan mauru ya ki por ki ba ni ju ya pelong ya ki office picketing ya ka night road blockade bat kumju ru ya ki ban ka sarkar pen pau ba ka de ka jingdu nong jong ka sarkar jela lada kum ki seng balang ni pelong kita ka jai program ban yakhi namta ka doba jemelo re hamanta ato kum ka jingkhang ye internet kamde ka judunong ni jong ka sarkar jela kata ka e ka ba niso ba ka sarkar jela ka jugi ka de ban shipkhia ban trei ka kam ka ba tang ban ong ban ya khang no ye kita ki cherry blossom yani kinu do ki festivals ki braksa manta and re kin trei ka kam da ka ba kilet markmat angte ka thain ka bajia ye ka jinja pomokro bat kumjuru in ong ba ka jingya jong DGP belum sumi wan kemai bat kiwe pat ke basendran yu kisnong baper po jong ka sor shlom hadu hajia homolai ko tater bat kladi kamram ju menta bonia chikni thain kaput ke bode shu blok tu chate shu thain jirang himanong spung ban himanong khlau kum tater bat ki thain khana para rai marwet ba unai ya kaji kudu lang kaju bat kinong shnong thain kaput bakinyo mensib mar ka ik bolong menta kabajia po mukro kanlong kajing shong sir jongki pardo posnam jungi kebran thai kaput